ipi baro sai sinpat kamiet pasuk kemen ipi baro ti menta kamiet nganong ipi ba kajing puli menta sngi kadena kitab yung Isaya na kalenong ka ba nangkong ka kitab jing bisyar kajing penram ke seral ba kajuta ka ai ka balaja kajing im jungi ka ba manla kasi ha kani ka jala jungi bat ha ka imlang salang jungi ngamla bantap matla ye kikmat junga habang ayui bat ngamla ban set kelut kiskor junga habang ayu sngaw ya ka e ka jingja bat ya ka e ka balong ha kani ka jala jungi ya ka e ka balatho ha ka bible ka anjung balor tam kamlong yengi bangin saitla kamlong yengi bangin saitla namar kat bangin yang saitla ya ka anjung balor tam kat taru udang penjenjar susu ya kejengmut yang perkat jongi haduk banginom sngaw tho siu ya ka basniu na ka baharu bat nginom sngaw tho siu ya ka balat na ka badai nginom sngaw tho siu bangin ya ka imlang salang lajong bat nginom sngaw tho siu ru ya ka jing iet basisha ti menta ka kitab yung Isaya ka pansayangi kajing pen sitom ya ka Juda naka kitab yung Isaya kalnong banukong kajing yo ipaw kabaw Isaya ukon Amos ulayo syapang ka Juda bat ke Jerusalem hakapor basensyar u Usya u Jotham u Ahaz baru Hezekia kis iem Juda ti itu kibaong bangim sngaw thu sngaw thau nei kabhaba nai pet ra ya kani ka YouTube channel jonga ngan ong ye pi ba ngapan kraw be ye ka anjung balor tam kat ba pinang wet kat tang nang pulia kat ba pinang thau de kiktien ba kumni umtai kat tang nang ye pulia bat lada pimon ban pet ka bahab nai pet what you comment slapla what ye lam baklai no ino namar kham kraw ka bible ban ye pi ban ye ka jing im jong pi ki bommon ban ko ngu ye ka anjung balor tam deina takadaw ngan ong ipi ngan pulia man kasngi ngan pule man kapor ngan aingu ya utrai ublei jonga ubala ai kene jing im jonga bat ngan penun buram tang ya ublei ubala thawi ki ibaro ngan penun buram ya ublei jung jokop ti dene takadaw ngan ongi pi ba menta kasngi to ngap ya kane ke jing pule na kitab yung Isaya to ngap pi kisahit beneng to syashkor pi kaperthei na ba utrai ukuran kumni manga ngalari yaki khun bat ngala pensan yaki penban kilale haram yanga ong ublei mo mde bo ong badeng otodong umasidap udang itu yala utrai bat kakada ya kasing ot ukan rat lajong henry ka Israel te kam tip shu uong ublei mo mde bo ong manga bat kipat benriu jonga kim sngaw thu a isen ko jat benriu bapap ko pat benriu kabada kaboman suda sirenjan ko jat benriu ko ba im tang kakam sniu ko khun balajot kila ieno lendet yala utrai ublei kila iben ye uba khut ke Israel kila phaino obak na u saha dang dei ban sempat ya phi na ba phidang pen thach chi thach phila pangka khli borok ka wei kada nut borok ka wei kala telor nadu pojat adu cenderung khli om don jakasyu kaba klempang tang kijing mong kijing jingem bat ki prum suda klem tak dawai klem sop klem kelan umpniang kari jong phi kala jot thiau ki snong ki thau kila ing khoj dakading ki mender ki bamdu ya kari plen ya khmat jong phi kala kelari kenja kumba haba penjot keput ya ki mender ko khun kaseyon kasak dengang lakum ka ying trap habri so owan lakum ka semkho halang kha so khia lakum ka nong ba balaker kut lada utrai kipat syam la pensaim ka to kat nengut ngin jendala long thik kum ka Sodom ngin jendala kala kum ka Gomora persya ka jing rublei arsap kata ka jing rublei ba tang nak ram yang sentur bat kata ka jing akhok tang nak ram yang sentur persya ka jing rublei arsap hasngap utrai ublei ukren ko nong sansyar hang ne tho tang utrai mo hasngap utrai ublei ukren ko nong sansyar ka Sodom
To syak skor ya ka an ublei jongi konong kamora. Balei yang asi belin ba kijing kenya jong phi utrai ukeli. Klem thau re tangi ki balong niam tanrai klem thau tangi ki balong Kristan ya baro ublei ui kumju uong yangi ki Israel. Ki ba imah ka perthei ba ui jar ki ba phai bat ko ngu ika hukum jong ublei de na kata kadau hangne uong. Balei yang asi belin ba kijing kenya jong phi utrai ulah keli. Ong ublei mo ukeli ublei mde bekeli ba deng. Bat ngalangya son ya kijing kenya thang daki blang ban ya ka klen ki khon masi ngam da hon ni kasnam ki masi kertong ne jong ki khon nang brot ne jong ki lang senrang haba phiawan paw khmat jonga manusia bakhot ye phi banwan ya kerdem ya ki plau jonga wat wan ra syu kijing terwa ki bon markam yanga ong ublei mo ngalas ngujli ya katedem dhup unai thamai mo kasabat kijing yeseng ba ngamla syasyu kijing bomman bat kijing lerong ngala isi thaj ngala isi khaj yakin nai thamai bat yaki sngile niam kerpang ki pendik yang ngamla syasyu yaki haba pikner yalaki kti ngaphai khmat no syawei ong ublei mo phila ban penbun kijing duai ngam trek ban sngap uong ublei kikti jong phi kirati terbe da kasnam khili saj yala dia khipen khot yala dia weng no ya ki kam sniu jong phi na khmat jonga wong ublei phimna bandri na khmat jong ublei mo kenyo ban le bomman to hikai ban le bha to yale ban imhok to kit i basha ban ben to kan pham ye urai tong to yada ya kiru kan thei ale manta tongin ya pen inialang utrai uong laki pap jong phi ki sauhan kin sali kum kayor laki sau hemru kin salongkum unyu lang brod. Lada pilong ki bakloi ban ko ngu ya kan ni ka anjung bahlor tammo e ka Bible. Lada pilong ki bakloi ban ko ngu pin sayo kerhai ka bam kadi na ka khendeu hanrei lada phi yai pen bat phile haram ka white lam kan samaj lut phon ye phi utrai ublei hi ulah keren kamut ya ka kepala tho mo kan yai ja ya ka jing em jongi handrei lada pinang yai pen si pen te kawait lam kan samaj lut phon ye phi utrai hi ulah keren kawait lam jong ublei mo mder kawait lam jong brio te dena takadau kumno ken kanong ba ka bangit seneng kala kanuti apa pen ki belajar kena jela kanno kata kabangi la yonam mensua la penbu nam la don nam la yaro yaka kajat benriu kabati beriu ti belai piong kumno ken mensua kamut ngidap da kajing i jing subun bat kata kajing ya burom iwe kajing keren jing khana da kentin dan burom don akor handrei menta balai kumni balai kumne kaja hatu kamatla ya kabang ayu ingan keren ya kata ya kaba ublei terkenrat ulah tho sisin bala tho la tho te kani kajing tho kapan sngo tho yangi kapan perkhat yangi bangin ngam jeliu ya ka bangin puson ya kabala tho haka bangin kongu ya ka kabala tho haka te kumne kumno ken kanong ba kabangit sneng kala kanuti kaseyon kabala judap tang da kahok suda kahok kala jusong haka mentapan kinong penyap beriu karupa jong phi kala inar wat karupa la kala inar mo namarkan ni kemensiam ru kalong kum kanar karupa jong phi kakala inar kawan jong phi kala khle da ka Kibakhra batri jong phi kilong kiriu haram. Kibakhra batri jong phi kirong kiriu haram. Kiparalok kinong tu. Baro lien ki kwa tang ban bam sap. Bat kiskun tang ban yo jing mentoy. Kim bi syar hok syu ya ukun swen ya kakam kiriu kenthei kim ju patiaw. Namar kata utrai ublei kipan. Ubadon bor jong ki Israel uong
Syuk ngan sale mar keliang. Syuk ngan le keliang. Syuk ngan le keliang ya ki dusmon jonga haban da sertok. Bat ngan sale keput ya ki nong syun jonga ngan sakta akti persya ya phi ngan saprang penkut ya phi ha kepajwa ngan saweng no ya ka ejnar baro na phi ngan sapenlong ya ki nong bisar jong phi kum baki julong mensua. Bat ya kinong aibut jong phi kum men barim. Hang ta an sakot ya pha kanong ba jong kahok. Kanong ba kabangit sneng. Kajing le hok kan sapelaj ya kasiyon. Kajing ya hok. Kajing ya hok ya kibakla kabamut. Handre ya kiriu haram. Bat kinong pap an sapenjot lang. Kenja kibalendet ya utrai ublei mo. Hang ne thok tang utrai. Kenja kibalendet ya utrai kin sayap du yap dam. Kamut kenja kibalendet ya utrai ublei kin sayap do yap dam. Persya ya kinong maneding. Kiba maneding mo. Pin sale ran ya ki ding sning kiba pi jus ngo pu mat. Pin sas ngo bu ko ya ki kper kiba piju e. Naba pin salong kum uding sning uba telor kisla. Bat kum ka kper kaba klem Wat uba klan un sakela saihon. Bat katre kakta jong u kanlong kaplia ding. Baro ar kin sa inglang klem don mano bantem yeki. Kani kaktien ublay. Ngas ngungu ya ublay. Ya ka e kabalatho latho. Ti yai perkhat yai puson. Namar ka an jong ubalor tam. Kabala pensngeu hanga phi. Ngide ban ngam jeliu ya ka wat wan le ban kran thala ya tin jong trai ublei jong phi wat kran thala wat ya lambakla balei ya ka e ka ba kum kibriu kim bompat jubule kin penbut nam ki ong ba wat aka bible kam hikai ban aja pa hato phila ko ngo hato phila pule hato phila tiep te balei pede phinang ye comments Plumar kandon jengmut ayu yepi ka anjong ubah lor tam kan sathom lin napang nang ni sekman bat kat ba pinang saila kat ba pinang pen donut mau kat taru ublei unang tenjo si tenjo hadu ba pinam sngo tho isu te dena takadaw nan ong yepi ba ka tien ka jong ublei Cisin balatho kadei ka an jong ubhalor tam tonget batos ngotho ya ka e ka balatho ha ka bible topan kraw ya utrai ublei ubala ai sngoba ya ka jing yangi iwe bangin chong basa kaning slaper thei ndala yap kado kan kelak hendo kamen sim kanik pha sela utrai nong thau bat ayu ngin juba hakasngi bakadu jong kajing bisar ya kata kamen sim kaba ula ais ngobha yangi bangin le akanik slaper thai ti dongin ya perkhat hi ngin ya sngo hi nalade ti ka e baro kabanga pensai phi kamde re kajing la jonga kade hi kajing la jong blei trai kan rat ti la da phi ya ben phi kan no phi kan si phi kan we phi kan kat ba phi kan handre ngaladep ong na du sngi nongkong ada piaro ru ngam kemenra ada pi benru ngam du mensiemra namar balei badei utrai ublei hi ubala hanga nga de tang ubi da pi ong ubi ru nga kemen da pi ong bu ai ru nga kemen da pi ong ubunya ru nga kemen tang bahan rei to ngap iya ka an jong ubhalor tam kabanga ngapen sngeu hapi da kabanga pule ya ka bible ti tang kini kentien kublai sibon ni fibaro